Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U MLA ka North Shillong Constituency Bah Adelbert Nongrum ha ka 22 tarik u Nohprah 2025 u la pyllait paidbah ïa ka Triangle Junction ba la shna kyrpang da ka Dorbar Shnong Lawmali ïa kaba la shna thymmai bad pynitynnad ha ka jinglut kaba ym duna 10 lak ba kynthup ka jingker ba thymmai bad ka jingsiang rong ïa ka surok. Ha kane ka sngi la don lang ki Executive Member jong ka Dorbar Shnong Lawmali, ki paidbah bad ki nongmihkhmat na ka tnat PWD, ka sorkar jylla bad ka SRGT. Ka jingshna pynthymmai ka Triangle Junction ka long kum shi bynta ban kham pynkylluid ïa ka surok, namar ba ka dei ka surok kaba kongsan namar ka jingdon ka Ganesh Das MCH Hospital bad ka surok kaba ki kali kamai ki ju kit ïa ki nongleit nongwan sha Motphran. Shuwa ban khap ïa une u ribbon kum ka dak ban plie ïa kane ka jong ka Dorbar Shnong Lawmali Pyllun, i Rangbah Shnong Lordingkat, Seng Kynthei, President, Secretary, Executive Committee jong ka Lawmali Dorbar Shnong, Lawmali Pyllun Dorbar Shnong, bad kumjuh i member. Ha kyrteng jong ka shnong, Rangbah Shnong, ki President, Secretary jong Seng Kynthei, Seng Samla, Sports Club, bad kumjuh Executive Committee, bad kumjuh ki member jong ka Trust Recreation Ground Trust, bad ki paralok ki ba thoiñ. Ha khmat jong phi lang baroh ngin sakhi ïa kane ka sngi, ki long kmie kiba don lang ryngkat, ngin khap ïa u ribbon kum ka jingplie ïa kane ka jingpynitynnad ïa kane ka jaka. Ha katei ki thoh ba Dorbar Shnong Lawmali Pyllun Shillong inauguration. Shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, kane ka step kaba kmen, ka step kaba sah jingkynmaw, ka step kaba sah kaba rhem na ka bynta jong ngi lang baroh. Ki nongshong shnong jong kane ka Lawmali Pyllun Dorbar Shnong, ki la khmih lynti la slem slem ba. Nga ju ngeit ha lade ba ka jingïaid lynti tang ban ïaishah ka pynduh noh. Hynrei shisien ba ngi ïaineh, kaei kaba ngi ïoh? Ka shong beit tang katno ngi lah ban ïaineh. Ai khublei kyrpang ha kane ka por ïa i Rangbah Shnong, i Bah Hep, i ba ngi khot ïeit, i ba la khot sngewbha ïa nga kum u MLA, local MLA, ba ngi don lang ryngkat ha kane ka sngi ba ban plie ïa kane ka beautification Lawmali Pyllun Triangle. Ngi don lang ryngkat i Secretary jong ka SRGT, Shillong Recreation Ground Trust. Ngi don lang ryngkat i ki official napoh ka PWD, kumjuh ki official napoh municipal, President bad Secretary, Executive Committee jong ka Dorbar Shnong hi baroh kawei, ki President Secretary jong ka Seng Samla, Seng Kynthei bad Sports Club, bad ki long kmie, ki long kpa kiba don lang ryngkat ha kane ka por. Nga dap da ka jingsngewkmen ba kum u MLA ngi la ïoh ïa ka ban ïatyllun lang ryngkat, hooid, kum ong i Bah Hep, i Rangbah Shnong, i la pynkynmaw ba kane ka dei kaba la pyrshang mynta la naduh snem 2021. Te nga pynpaw ruh ka jingkmen, ba khamtam ba jingsngew, ngim dei ban klet, ngim dei ban lehraiñ, ngim dei ban sngew salia ban ai burom, ban ai khublei ïa kita kiba dei hok. Naduh i Minister ba don burom jong ka PWD, i Sir Prestone Tynsong, ka department hi baroh kawei, kumjuh ki contractor khlem da klet. Nga ngeit skhem ba kane ka present government kan ai ka special concentration na ka bynta ki contractor jong ka state hi baroh kawei, kam dei tang jong constituency. Namar kiba bun hi ki la invest da ki bun crores of rupees bad ka wan pat ka jingsiew hi. Te nga ngeit skhem ba ka government kan ai ka special consideration na ka bynta jong ki, khnang ba kin nang ïoh mynsiem ban nang pyntyllun ïa ki kam shibun bah kylleng sawdong, ym dei tang na constituency jong nga, hynrei ïa ka state hi baroh kawei. Te nga pynpaw khamtam eh ka jingsngewkmen ha kane ka sngi ba ngi ïoh ban pynurlong hashwa ba ngin ïoh ban pdiang ïa ka Christmas. Hooid, ki don kiba long Khristan, ki don bym long, hynrei ngi shim ïa kane ka kabu ban ai khublei Christmas ba suk ba kmen. Na bynta jong phi baroh, ngi ngeit skhem bad ngi kyrmen skhem khamtam eh ki khun samla ba ïeit kaba khreng ïa ki ban pynthaba da ki rongphong jong ka pyrthei, ban rakhe ka Christmas bad ban rakhe khamtam ïa ka New Year. Ngi ngeit skhem ba kin long kita kiba la pynkhreh khamtam ban ïoh ban pdiang ïa u nongpynim jong ngi u Jisu, u Trai jong ngi Jisu Khrist, ha ka jingim, ha ka dohnud, ha ka ïing ka sem, bad ha ka imlang ka sahlang. Namar ngim kwah ba kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngi la ong mynnor ba kane ka ri tip briew tip Blei, ka ri tip kur tip kha, ka ri ba la wan ïuh kjat ki blei, ngim kwah ban duh noh ïa ka. Namar ngi i ha kine ki sngi ba ka akor ka burom ka nang ïar arsut, kaba nang ïaid ki por. To ai ba ki kmie ki kpa kin long ba peit ngor, kin ym tieng ban kren ïa ki khun ki kti ïa ka hok bad ka jingshisha. Kin ym kren tang ïa kaba bha, kin leh ruh ïa kaba dei. Kane ka dei ka por kaba ma nga kum nongmihkhmat ryngkat ki kmie ki kpa ngi donkam ban sneng ban khraw la ki jong ki khun ki kti bad khamtam ïa ka imlang sahlang ki khun samla ba kin leh ïa kaba dei, kin ym leh tang ïa kaba bha.